Hagagirtangukpa, madukuan, madumansiem, makui. Kajing a jong try jing Jesus Christ. Bakajing ye jong blay, lambat kajing slok jong mansiem makui, kendon rangkat, bat pi baro. Kohan keprabi ye, kajing pelai kebanangkong, mantagasni, belasyim naga kitab Exodus, kelenong kebakan ar, kerkot lai punyo adu saupo ar. Kakren siapang bakumno ublay ulap penlai lui yakinong Israel na kajing syatem rau ha Egypt. Tilemba kajing sailam jong kamar tes ni bakuy mentagasngi kadai kasngi sajain mungkin maburam ya kamar tes ti. Ngidwai bau blay un yarap un kan pam un kerku kerdo yangi bangin yo ya kajing lai lui kabisisha. Ngidwai bau blay un pelai no yangi na kajing syatem rau haki ake baro ha kajing syatem rau jong kapop ha kajing syatem rau jong kane kajing pang coronavirus ha kajing syatem rau haki bor jong kajing dum na ki ain ki rule ki baprasya yau blay bangin yo ya kajing lai lui ki basisha ban mane yau blay ba jongi utrai kan rat u Jesus Christ. Takane kamas ba khuiro ngi ai khublay ba dwai kerpang nak banta kine kinman ki para ki barakhi kasni kha ka jongki. Ya Euphenia ti khar simyong Deborah khar kongor Tirat Singh Pakma Julinda khar kongor Davinia khar ngap kanta bat hal sadina dukhar ngai khublay kasni kha basuk bakman bat badap jingkar khu jong blay yaki wepi we ngidwai bo blay nang thesai grahai ki jingkar khu halor jongki rangkat imei pa kinman ki para ki bahi hingsam baro ngidwai karpang ru nak benta ki bapang ki bestom badam ta ki to baro badan kamlam ki jingdwai ki jongi karpang e nak benta i pun papang merkei ingesem yai Valerian Karpor merkei ingesem ya i Belshestin Karpor merkei ingesem ya Anthony Lurshai Doling merkei ingesem ya i Bawan Kriam Baublay unloj unlauno ya kijing pang kijing stom baro un ai heki ya kijing ko jing khiak bakam kloy bat ike bakoy bakhia baublay nang da nang ri nang sumasuk here ki man nagasni ngirwai karpang ru nak benta kito bar kinmen ki para ki basya kta hakane ki jing pang coronavirus baublay un penkoy no iki kham kloy ngirwai ru nak benta baro batres tom miet labatsni ban yada ban yarap yangi ban light nagane ki jing pang kom ya ki reu sarkar ki department of health ya ki doctor ki nurse ki nongtre asha ki nongtre mons ngubha ya ki rang basnong bat ki nongtre snong baro bauble unang da nang ri nang sumasuk here ki unang kerkhu kado iki nama long ba ki jing trace tom jungki niyo ki jing yada nakane ki jing pang coronavirus ngirwai karpang ru nak benta ki khna school bat khna college ki bapan khre namta ki exam ba prepare maka bor juman sem bakhuj ndarangkat bat ki bakin la ban thau bha bat pass ba ki exam ki jungki ngirwai karpang nak benta ki mensiem ki bablay la khonno shiladi ya i Kindro Gabriel basayamoj Amanda Janai Maulong Valentine Blood Kriam Priya Kharsimyong Isidora Simli Maria Baro ki mensiem ki badan dan kamlam ki jing duai ki jongi baublay ha ki jing ye ki jing snai un aino haki ye ki jing sup nang ka bom jukot ni penbet penbiang ilade man biang ye ki jing kerkhu jong blay dak basasisian ni pan ma yala ki jong ki lai kilat ki jing klot ki jing duna briu jong baro nga pla hau blay beren bor baro
bere phi ko hanmen ko para banga lale pop shibune da ke jing prakhan bada ki tien da ki kam bada ki ching le klet da ke jing le palat jonga da ke jing le palat jonga da jing le palat bakrau e jonga namar kata ngagar pat ya kamari bakhuai kabayasa ka thai suti ya ki angel bakiru khuai bere phi ko hanmen ko para bandwai nak banta jonga how try ublay jongi ublay bren bar unis ne jingi bren dalam ma piki pop jongi uni alam yingi sigijing em bam jukon ko try to is ne ko Chris to is ne ko try to is ne to ngnya duai ko play try kan ran mela ai hekiringai jongme yakijing kmen bakijing kerku ban yelong barabor ki bakoi bakia met bat mensiem to ai bada kijing duai bakijing sailam jong kamaria testi ken yada bat tinti yangi hakane ka prothai shong basa hadu bangna poi sekijing supnang kabom jukut kerku kerdo able chakan rat nambu nang thau yakine ki hinman ki para ki khun ki Kibalawan syamil makini kijing temu baper hakane kaduan kejongmi kerpang ya kitu kibarakhe kasngika do nang danang ke nang sumasukher bathese kijing kerku kerdo man lagasngi ya kibapang bistom ablay kanran to loi to laut to weng to kandan no ya kijing pang istom baro bakanang yo kijing ko jing kia kabakham kloi ban yai pendon buram yami ya kibakoi bakhia bad ikinang tray akir kom baper ban yarap ban kan pham iwe to da to ketus masuk her to nang kerku kerdo menang yo bun ki jinga ai akaliang kamet bat kamen siem ya kamen siem kamela khon no shalde able chakan ran to aino haki ya kijing sup nang kabom chukun ngepa ni kane now Chris utrai jongi